Nongleit buh, hap ban buh da ki nongleit shaw na ka bynta ban ïalam ïa ki khun ki kti jong ngi. Wat la ki dei kiba la kham heh ka rta, ki kynmaw ka por kaba dang rit, man mynshuwa por ba ngi leit skul, ym don nongleit buh, ym don nongleit shaw, ngi leit hi, ngi wan hi haduh ban da la heh, haduh ban da la heh. Ym donkam ïa ki nongleit buh leit shaw. Hynrei mynta wat ïa kiba la shong klas 8, klas 9, klas 10, dang hap donkam ïa ki nongleit buh leit shaw. Namar ba ka shongsuk ka shongshngaiñ kam don shuh hapoh ka jylla ka jong ngi. Balei kam don shuh? Dei namar ka jinghiar dor ha ka synshar ka khadar, ha kaba ïadei bad ka shongsuk ka shongshngaiñ. Ko ki paidbah ba ïeit, dei namar kata ka Voice of the People Party ka wan ïa ka ban tyrwa pdeng jong phi. O, don shibun kiei kiei, hynrei kaba ngim lah ïa ka ban jer lut ha kane ka por namar ka program sha. Ko ki paidbah, namar kata ngi wan ïa ka ban tyrwa pdeng jong phi. Ka Voice of the People Party ka wan, ka mih na ka bynta ban ïatynrong lem ïa kita ki jingeh, ïa kita ki jingjynjar, ïa kita ki jingkhuslai, ïa kita kiei kiei kiba ma ngi kum u paidbah ngi mad ngi shem ngi ïakynduh. Lada ka Voice of the People Party ngin ïoh ïa ka ban synshar, kan don ha ka bor, kata ka bor kaba ngin ïoh ban synshar ïa ka jylla, ngi pyrshang katba lah ba ïai ban leh shuwa ïa kita kiei kiei baroh ki jingdonkam kiba u paidbah u donkam. Dei namar kata ka mih kane ka Voice of the People Party, lane kata ka party kaba ki khot ka sur ka jong u paidbah, ka sur ka jong nga ka jong phi. Balei ki ong ka sur u paidbah? Dei namar ïa ki sur kiba mih na phi, ïa ki jingeh kiba mih na phi, ban ïoh ban ïakren, ban ïoh ban ïathir, ban ïoh ban wanrah sha ka jingbeit ka jingbiang, sha ka jingbha ka jingmiat, bad ban wanrah ïa kata ka roi ka par hapoh la ka jong ka jylla, bad ba ki khun kiba don hapoh jong ka jylla kin ïoh ïa kata ka jingshongsuk shongsaiñ, ïa kata ka roi ka par, ïa kata ka bha ka miat. Ngi ïohi ba ka sorkar hadien ba ka jingkhlad noh ha kaba kum kita, ka la sdang ïa ka ban wan, ïa ka ban pyrkhat sa da kawei pat ka jylli pyrkhat. Ngam kwah ïa ka ban kynthoh ïano ïano, hynrei nga shu pynkynmaw ïa kaei kaba ma ngi ki kren lyngba ki snem kiba kham shadien kiba la leit. Ym dei ba nga kynthoh, wat sngewthuh bakla ïoh ong ba, oh, ka Voice of the People Party kan leit ïa ka ban kynthoh briew. Em, ngam kwah ban kynthoh, hynrei nga shu pynkynmaw pdeng jong phi. Ha u 2018 ka don ka jingong na uwei u nongïalam jong ka jylla ka jong ngi, Deputy Chief Minister, i ong, ngi kloi wat ban ïatreilang bad ki ksuid. Kata ka dei kaba la mih ha ki kot khubor, kaba la mih ha ki YouTube, kaba la mih ha ki bynta kiba pher bapher, bad kaba la saphriang stet hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Ngi kloi ban ïatreilang wat bad ki ksuid. Ha kaba nga pule ïa kane ka kot khubor ha katu u snem 2018, ka la pynsuh jer, ka la pynpar ñiangkriak, ka la pynshaiong bad ka la pynrit mynsiem na ka bynta jong nga. Hooid, na ka bynta jong phi ngam tip phi sngew kumno, hynrei na ka bynta jong nga haba ïohsngew ïa kata, kumno u briew u lah ban ïatreilang bad ki ksuid? Kumno u briew u lah ban ïatreilang bad kita ki ksuid? Ha ka jingshisha, u briew u dei u jingthaw uba kordor u jong U Blei. U Blei u nongbuh u nongthaw, u la thaw ïa ngi u khun bynriew, u la thaw shynrang bad kynthei na ka bynta ban ïaroi parum pareh ha shisnieh jong kane ka pyrthei, ban kamai ïa ka hok, ban im ka tip briew ka tip Blei, ban nang ban burom ïa u para briew bad ban sheptieng ïa U Blei. Hynrei haba nga ïohi ïa kane ka jingthoh, ngi kloi ban ïatreilang wat bad ki ksuid. Ka la pynsuh jer, ka la pynpar ñiangkriak, ka la pynshaiong, ka la pynrit mynsiem. Ka wan ka jingsngewngiew kaba khraw bha. Kumno ngin lah ban ïatreilang kumta? Dei namar kata, ko ki paidbah ba ïeit, ngam shym la ong wat jied lei tang ïa ngi lane wat jied shuh ïa kita, hynrei nga ong pdeng jong phi, to kynmaw, ïoh ba ngi ruh ngin dei ki nongïatreilang bad ki. Lada ngi ïasnoh kti lang na ka bynta ban ïakyrshan ïa ki, ngi pynpaw ba ma ngi ruh ngi long kiba mynjur ïa kane ka jingong jong une u briew rangbah. Hynrei kum ki briew kiba tip briew tip Blei, kum ki briew kiba don ïa ka burom ka akor, kum ki briew kiba sheptieng ïa U Blei, nga ngeit skhem ba ngin nang ïa ka ban pyrkhat ban pyrshang kumno ba ngin nang ban jied ïa ka lynti kaba ngi ngin trei, kaba ma ngi ngin kyrshan na ka bynta kane ka election MP 2024. Ïohi ïa ki kot khubor, ïohi ïa ki poster kiba tah kylleng kylleng. Ïohi ruh ha ki media, ha ki YouTube channel, haba u Chief Minister ba don burom jong ka jylla ka jong ngi u ong, vote, lada phi kwah ban thep, ban pynjop ïa ka BJP, vote ïa ka NPP, ïa kaba shon ïa ka shap ha ka dur ka jong ka kot. Ngam kynthoh niam, ngam kwah ban wanrah ka jingpher niam. Hynrei kynmaw, ka BJP ka don ïa kawei ka thong, bad ka thong jong ka ka long ban pynkylla ïa ka ri India. Ka ri India kaba tang kawei ka ktien, kawei ka niam, kawei ka culture, kawei nadong shadong baroh. Ngim don shuh ban ong ba ngin don ka culture la ka jong ka jong. Ngim donkam shuh ban ong ba ngi don ka ktien la ka jong ka jong. Ngim don shuh ban ong ba ngi don ka niam la ka jong ka jong. Hynrei ka hidden agenda jong ka, ka jingthmu ka jong ka kaba ri, ka long ban pynlong ïa ka ri India kaba tang kawei ka niam, kawei ka ktien, kawei ka culture, kawei ha ki bynta baroh. Te dei namar kata ngi ïohi ba kine ki jingïatreilang ïa ka ri ka pynsngewsih, ka pynshaiang ïa nga kumno ngin pyrkhat na ka bynta ka jong ngi. Lada ngi long tang kawei ka ktien, ka ktien Khasi jong ngi kan duh noh. Ka ktien kaba ngi ju ïakren man la ka sngi, ka niam kaba ngi ju ïa shakri ïa U Blei, la ka long ha kino kino ki kynhun niam bapher bapher, la kiba long Khristan, la kiba long ka niam tynrai, la kiba long Hindu, la kiba long Muslim, la kiba long Sikh, la kiba long kiwei kiwei ki bynta. Hynrei kita baroh ngi pynlong tang sha kawei ka niam. Nga long sngewsih, sngewsih. Te dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit, shuwa ba phin thep ïa ka vote, to na pyrkhat, ïoh ba kan long ka jingriam, ïoh ba kan long pynban ma ngi kiba ïatreilang ryngkat bad kita. Dei namar kata nga kyntu ïa phi ba ha kane ka 19 tarik jong une u bnai uba mynta, ngin leit sha ki jaka thep vote kiba pher bapher kiba ma ngi ngi don. Kynmaw ban da khan janai, kynmaw ban da pyrkhat janai, kynmaw ban da pyrshang na ka bynta ki khun ki kti, na ka bynta ka lawei ka pateng ka ban dang wan. Ym ban shu pyrkhat tang na ka bynta jong ngi ki lad, hynrei pyrkhat ïa ka lawei na ka bynta ki khun ki kti, kaei kaban jia. Bad dei hangta hadien ba ngi la dep ban pyrkhat, leit sha ki jaka thep vote bad kynmaw ïa ka symbol ka jong u Prah, kaba long ka jingkyrmen na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Dr. Ricky A J Syngkon um long u briew uba dang thymmai, hynrei u la long u nongseng ïa ka party naduh ba sdang jong ka party. U long u briew uba u dei u nonghikai hapoh skul ba NEHU la 28 tylli ki snem. U la pynmih ïa ki hajar ki phew hajar ki khynnah kiba pass na ka kti ka jong u, kiba nang kiba stad, la ki long ha jylla Meghalaya, la ki long ha ka ri India, la ki long shabar jong kane ka ri India. Dei namar kata nga ngeit skhem ba ma i long uba la tip na ka bynta ban long kum u MP uban ïasaid ïa ki jingeh ka jong nga jong phi hangtei hapoh Dolloi. Shuwa ba ngan shong tang kawei nga ong pyrshah phi. Ai ba kiwei kin kynthoh ïa ngi, kin ong ïa ngi ba ka VPP kan kut noh tang ha Khanapara. Hynrei ngi te ngin ong em. Ngin shah, wat shah, ngin shah pynbiej sah ha ki ktien jong ki jong um, ha ki jingpynbiej jong ki. Hynrei dei ma ngi ba ngin synshar hi da lade lade. Ym ba kita kiwei pat, kita ki nongwei, lane kita ki party kiba nabar kin wan ban synshar da lade. Hynrei ma ngi ngin synshar hi da lade lade. Khnang ba ngin tip ïa ki jingeh ki jingjynjar kiba ngi shem, kiba ngi ïakynduh. Bad ha ka 19 tarik to ai ka jingkyrshan kaba radbah. Mynta ha kane ngi ïoh 24, bad mynta ngin double ïa kata da kaba ngi multiply da u ar ïa u 24 hajar. Bad ngi ngeit skhem ba ka vote kaba khlaiñ kan ïoh napoh Mawlai jong ngi. Bad hangta ka Mawlai jong ngi kan long ka lawei na ka bynta ka jaitbynriew Khasi Khara. Ngi baroh kawei. Tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun, khublei shihajar.